Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian ke jing o jing nam jong ki paj ba nong song snong jong ka thai nong lang halor ke jing bambiang ka Primary Health Center ha ka snong nong lang ka baha ba po ka West Castles District bat halor ke jing ujor halor ke jing bamdan tikna u doctor ka sang new trap youth council langja unit apo ka jelam jong samla sain borlin semle ha ka arpulai trek mentau naitong araja kat khandai kala hiar sekani ka PHC banlap dalaki jong ki khman khnang ban pensisha yakani ke jing ujor jong ki paj ba Hakani kajing jurep ke HYC kelalap, ya kajing sisa, halor kajing bambiang jangkani ke PHC, nalor kajing bamdan uk doktor. Haka balalam, ba ki baladan tangkat tu kat ningot ki nong tray, kentop ya ki arngot ki nurse. Hakani kasengi ke HYC kelalap ru, ba amdan watang uway ru nong pang, ban wan sim dawai nakani ke PHC. Bat hakajing token, layo jing te ba ki pat ba jangkani ke than, kim sengom mentosyo, ban lej wat jing sumar nakani ke PHC. Hakisengi bamdan doktor, namar ba bonsien, kampan mentos satiayaki. Nakala jungi seng haba ngeliok sengel ngi layo ya ki jing ujor na ki pat liang ki pat ba ki ba ya kendu ki ba wan wat sim dawai na kan hostal ki kendu sibu nomor ki kendu sibun ki jing e kawai kelong ba ki jing e ki kendu ka ki jing bom don doktor kan hostal kata mod don doktor tang arsi ya kasi tayo kata kasi balang bar kasi palai kata kalong ba kum ki jing ujor ki ba ti kemud ba nakala jungi ngi wan ban jurip kan ka ha kan ka PHC menta kalau nak minta ban siap nak kata jing sisya hakaba ngiyo ki ujor ba te keteng kren mentang lap ba kan ke hostal dan mano baterai ke hostal reitang ki kamera baterai sudah ban sakwe ru bang ngiyo ki jing ujor ki paj ba kolong ba ya ki long kemi ki wan kha kun long aba ki wan kha kun long ne bun sin ki kendu ki jing e aba kala dai ke poru lade ban haba wan kha wan ban yo kun long ne ki pha no chong stran te don bun ki na kliang jong ki nong snong ki jongi hang ne akan ne dong tha jongi ki dei ki baduk ki dei tang ki nong rap te kapisa ke ro kim don te ke jing thu jong ki ban wan tang ne re ki pha no chong stran ta namar ba don doktor hang ne te bat teng ba wan kha hang ne ru ajing sya kat kum ka kide kum ki long kemi ki biok khonlong ga jing sya ki ban sa pra kanta postal re teng haba yuan kha wan yok khonlong ne kemut tang pon du kanta la plaj no aki tang apo spo kanta la plaj no aki te klong ka ai ka jingdu ka bakrau ha jing sang yuan hang ne da menta ban yok jing sumar ka papaka na ya i khonlong bat i long kemi ba khai khonlong re haba tang du kanta insa hang ne ke jing sumar ki ban yo Kimio kata kajing sumar ka paka te kalong kajing du nong ka bakrau bar khamtam te khamtam kemut ba na apa dai bar kini ki emergency kajing sya mut kat kum kan ne ka hostal mut kum ketika kijing thong te ketika kabut ang te ka ong ba 24/7 ka service jong ka harikat bangi wan kepada kemut wan ne kendu kino ki jing jia kum ki accident lane ki bapangjur kemut ba Nim juyo ke jing sumarang ne namar ba ke jing de na ki ne ki daw ba dan doktor te bre ke hostal na kelang nyuka seng lada kumne ke long bat lagi ngai lap ba ke long kumne ngim ban se ban le wat ban khang talaya ke ne ke hostal ro lada kaya ja kumne lada kaya long kumne na kapor namar kamang toy ke jing daw hostal lada kalong kumne hajing sya mentaru ngiwan hang ne na kamenta banwan ya kendu doktor ban ya kran lur gijing baka ke on ka ne hostal kaya kendu halor kita gijing duna rei mut ba kang susi mentah bangim ya kendu doktor te le shawan phai thli no